Kane kalong kecing pentip baka District Selection Committee West Kasihil District nong stoin kan sa penlong no yak exam jong ki post beper marsen sedang menta ubenai disembahi. Iki admit karu gila demi ti pila ban check ban download no ter ya ka admit card jong pi nadu menta kasngihi. Te tongin ya pe jagi kerteng jong ki post bat hakano katarik en penlong ya ka exam. Kabaning kong kadai fishery demonstrator ya kane en penlong haka ar tarik benai bakat ar jar opsau nadu kapor khatwe baje hadu kapor ar baje. Kaba ar pat kadai operator ya kane en penlong haka lai tarik benai bakat ar jar opsau kane ru nadu kapor khatwe baje hadu kapor ar baje hi kaju. Kaba lai pat kadai mechanic grade 1 te ya kane en penlong haka sau tarik benai bakat ar jar opsau te kapor kadai bej kaju. Pasau pat kadai projectionist ya kane en penlong haka santarik benai bakat ar hajar pusau di kapor kadai bej kaju hi. Kapasan pat kadai ka weaving demonstrator de ya kane en penlong haka khatnriu tarik benai bakat ar hajar pusau di kapor kadai kaju pat kitu kiwe ki exam. Te pilala ban download ya ka admit card jong pi te pila ban klik ha kane ka website balabu hangne dengan sabu ru ya kane ka website ha ka description bisa klik nang to nang ta sa download ya ki admit card jong pi nadu mentaka sngi hi ter. Ha ka por ba pilaj ban tho ya ka exam pi dai ban ra ya kini ki jing don kam jong pi dai ban ra ya ka photo ID lane ya ka ka identity card ka jong pi pila ban ra da ka epic lane da ka pan card lane da ka driving license pin ra ka we na gitu pan shisha ya de ka por ba pilaj tho ya ka exam. Enalor kata pidai ban ra ya ukulom ubayong u black ball pen omde da u tu blue ball pen mahre da black ball pen pidai ban ra ya tu ukulom khnang ba pinyo ban pendon kam ban tho ya ka exam ke jong pi. Tetang ini ijing pentip kublai shibun ya pi baro.